Halo perlok saya sian pat ngai khlei phi barok ki belong kinong pe pat kinong kerjaan. Yo new channel jengi te khadi kapor bar klip mat ka menta yang ini keren biang sepang ka kis lene ka jingjia ka ba ngosen ai ka belajia I hybrid insafira lindo mau nai. Ho na du ka to sngi ka ba ila ja na yeng bat na siam mi I ka sngi ning kong bat hadu kani ka sngi ka menta kala don ka ba si pau sngi ai. Henry wat lah padang ka jing ling a ka jing yai am. Namar kajing kak dom bat kajing bom sai halor kane kajing jia kabala pen sayong ngain ru ya kajing mut ju perkhat jongi ki pai ba bat ki khun jong kabri nyo trap hi parok away ho ja pedang kata kajing bom la ngai lene ka disbelief ko bangi ong hakin parang ki kemi ki kpa jong I hybrid insafira lindo mau nai bat kum ju ru na kaliang jong ka kemi jong tu khna badang khalai snam kerta bala pa menta kum uta basak keno kum nong penyap ye I Henry hadu menta na kaliang ki bor jong ka an ki klampat wanra kano kai pot kaba penhun bat kaba pensai halor kane ka jingjia kaba penleng a yangi kum ki pat ba jong ka bri nyu trap hi parok away bat habang ki pej ai komen link ba ki social media platform baper nio I kimi sibun kita ki konspirasi teori ka bangi ong lane ki khana ki ba ni su thau lane mudur kiba ong balala dei ba penyap unong sono dalai ru nginom lap ya kajing sisa namar uta uksud lene uta utlan u yada bat u penburi ya kajing sisa barok bat don ru kiba ong balada don keti kita ki he ki han ne kita ki high level ki bangi ju ong dalai ru ka jing sisa kan numpau hakmat jong ka an te suam ngan kut nok ngako ban kedau ya ki lai tli ki pon ki ba dalai ru ngamla ban ngai Namar kata kajing kelala ne kajing cing kensan kerukom keren bat kerukom jubab kejong utu kena kalai senam kebaning kong hakapor keba udang don hayeng bat kami kala yatu bat kala jubab ba kala keli bah ya u hakata kerukom bun yatu lut ki baro bat kala ong ba ukun jong ka ula jubab bat ula ong ba hadu hakamat jong ublai ngapla ma klem le ikini ki baro Henry ketwe pat kasih kaba ula don hapok ka chai welfare committee hapok ka jing tokit jong ki pulit ka polis department kala penmi ya kai pot ba dei mau uba la penyap yaitu I hybrid insafira mat ula plalut ki baro ba ula penyap mau ye I kaba ar hak tu jaka ka badon tu ka yeng ka badang susna ka badon ka mat yap ka jong I hybrid insafira hak por ka balalap ye I hak tu ka lenti ka don ka CCTV kamera ka bapai ka wai serum bat ka wai seneng Henry balai na kaliang jong ka police department kam ai ka jing pensai halor kane hatu ka kamera ka trekam ne am khnang ba ki pai ba kin yo ya ka jing hun ka balai ka wai ni ki benta ki ba ngam so la ngai tele le ru ba u khna ka lai snam unang ban plan ne ban thau ya kane kata kalong sepang ka to ka jing yo I jong u ya kata ka Scorpio rongyong ka bom don nomor plate haka jing perkhat jonga ngasngo ba kane kadai kawai niki ba tam ha ka ba ukhna badang khalai snam unang ban plan ne ban thau kum ya kane khana da dei sia tang mo u badon keti ban penyap I hybrid insafira bat sakawai ru na kaliang ka kemi ki jong une ukhna ha ka jing jubab jongka ha ki social media kala yotu baki don ki ru ikna ki ba yo I kane ka Scorpio rongyong ka bom don nomor plate bat ka wei ru kaliang kadai kane ka khana ka baning kong du ba sasapriang ka tu ka khana sepang ka Scorpio rongyong ka bom don nomor plate la dai ba su thau mo kum no unang ban thau ya kane haba umpat don mano ru bi asngau sepang kane khana bat na kaliang junga ngasngau dai ban ong kum ne hatu na kaliang ka police department kala clear na ne kala pensai ne am ko dai bat kane ka khana ham saya maka don kata ka Scorpio rongyong ka bom don nomor plate nalor nong ta ka don skawai pat ka khana hapo lat morang baki don ki khana ki bayo I kata ka Scorpio rongyong ka bom don nomor plate te hama kum ne mano ba dei bat mano ba light mano ba yathu ka jing sisa bat mano ba thok mano ba sukor bat nakalian jongi ki pat ba jong ka bri jong nyo trap ngas ngoban ong ba ngidang sa ka umdum kat ba na kaliang ki bor jong ka an kimpat pensai kini ki artli ki pon kata ka baning kong halor ka tu ka CCTV kamera ka badon hajan jong ka tu ka yeng badon ka mat yap jong I hybrid insafira
bat skawai pat sepang ketuka Scorpio Rongyong ke bom don nomor plate bat ngai scam berada ka polis departemen Kelapa Syai Kedar alor kini ki artli ki bentang ngai scam kum ki pai baru ngin hun bat ngin yo ya kata jing sania nakaliang ki bor jong ka ai te nam ta kan ke por ngat pen kut no swah ne ngin sia siam pat na ko video ku blai sibon ni pi baro